suk. La dei ka por ban pynkylla. Mynsiem jabieng jong phi jong nga. Ka VPP mynta ka pynbna. Kham jam ka kam ka ktien duna. Phi mynta. Ban wan donkam ban da tih bniah. Te phi ki samla pule, phi ki officer, phi ki briew kiba la nang la stad, hato phi la tih bniah ba phin pynjop ïa kane ka seng prah? Phi la ïa tih bniah? Nga shem jingeh ba lada ngin shu sngap, ngin shu sngap bad ba ngin shu thep mut matlah. Nga kwah ban kylli na phi nyngkong eh, namar u nongseng jong kane ka party prah ngi tip ba shai kdar u dei Bah Ardent. Te ngam tip Bah Ardent u la pule aïu, tang ba ka kren phareng te u la tip top bha, u la bit ha dorbar assembly. Nga la ïohi. Tang ba u la pule kyrdan aïu te ngam tip. Hynrei ka nongrim jong kane ka seng prah pat ngam pat da ngam jylliew. Ngan sa ngam ha kine ki sngi ban pynshong nongrim, ngan sa ngam, ki bun ngan sa ngam. Tang ba hashwa ba ngin ïa poi sha kine kiei kiei ki nongrim kiba baroh ngin ïa mynjur ïa kane ka party prah, ngin shu thep ban pynjop MP ïa kane ka party prah. Ka mut nga kwah nyngkong nyngshap eh, hashwa ban ngam jylliew, Bah Ardent u dei ban jubab ïa kane ka jingkylli jong nga. Ki don saw tylli ki jingkylli. Tang kawei ka jingkylli ka khatkhyndai saw tylli. Ba un da batai pynshai bha ïa kane. Lada um batai ïa kane, kata ka mut ka lehnohei ka nongrim jong kane ka party prah bad ka lehnohei kane ka jingcanvass election jong kane ka party prah kylleng. Naduh ba um don shuh u Doctor Ricky A J Syngkon, nga ïohi la da katno phew jaka ki la pynlong meeting. Bad ka jingthap kti ruh ka long da ki hajar, phew hajar ki briew. Te lada ngim ïoh ïa ka nongrim kaba tikna, ka don kane ka jingthap kti, kam dei ka jingthap kti jong ka jingkmen, ka sa dei pynban ka jingthap kti jong ka jingsngewsih. Te namar kata nga ai ka por kaba kylluid ïa u Bah Ardent kumba 10 sngi ei, hashwa ba ngin ïa ngam sha kawei pat ki point. Ka point kaba nyngkong kaba nga kwah ban kylli ba un pynshai noh bad ba un da ïathuh paidbah ïa kane ka jingkylli jong nga kaba ngan kylli, bad ba ngin ïa tip paidbah. Namar kawei ka jingkylli ka mih saw tylli ki tnat. Kata ka long, u Bah Ardent u la shah jynit ha ka 23 tarik u bnai uba san jong ka 2023. U la shah jynit. Ka subject jong ka jingshah jynit jong u ka long ba u dawa ïa ka reservation policy. U dawa ïa kane. Bad ha kane ka jingshah jynit jong u Bah Ardent, ki la bun ki longkmie kiba la leit ban sngewlem, u paidbah khamtam na Sohshillong uba leit ban na Nongkrem u la leit ban sngewlem ïa kata ka jingshah jynit. Bad ki don ruh kiba la duwai, kiba la kyrpad ïa U Blei ba un ïarap namar ba u shah jynit. Te ka jait jingduwai kaba kumno ruh ngam tip namar ba ka shong ha ka jingsngew mynsiem ha ka rukom duwai. Tang ba kata ka jingduwai ka long ba un nongïap. Bad ba kata ka sorkar Meghalaya ha ka jingïalam u Conrad Sangma ka dei ban leh mardor ïa kata ka jingshah jynit jong Bah Ardent ïa ka reservation policy. Te hynrei u la shah jynit haduh 10 sngi ka la khih win Sohshillong. Te wa nga shem jingeh nga ruh tymmen. Haduh 10 sngi u shah jynit u Bah Ardent. Tang na ka bynta kane ka issue. Bad hadien haduh mynta ka la long 3 snem tam. Te haba nga sngap mynta ha ki madan election ruh kam mih shuh ka issue. Nga la sngap ha ki office ruh ym ju ïohsngew shuh. Nga sngap ha surok ruh ym ju ïohsngew shuh. Nga sngap hangno hangno wat ha ki YouTube ruh ngam ïohsngew shuh. Ka jah, ka jah kane ka reservation policy. Te ka jingkylli jong nga mynta na u Bah Ardent kum u nongshah jingit, dei u president jong Prah, nga kwah tip ba un jubab. Un jubab ïa kane ba balei ka jah rngai. Kane ka subject balei ka jah rngai. Nga kylli kane, hato u Bah Ardent haba u sngap jar u la ïoh ba sha na ka sorkar? Kata nga kwah tip. Hato u la ïoh ba sha na ka sorkar ne u sngew ba kane ka jingshah jingit jong u ka long kaba bakla ban dawa? Te la ar tylli. Kaba lai ka long, kaba lai ka long ne u la klet noh syndon namar ba ha ka jingïaleh election MP u klet noh. Te ka dei kaba lai. Ne lada kam dei kata, ne u ap ba ynda la jop, ynda la ïoh sorkar un sa pyntreikam ïa kane ka reservation policy. Ne u kwah kumno? Kita ki saw tylli te ka la dei beit kawei kawei. Hato ïathuh lem u mut kumno haba u shu sngap jar haduh mynta. Kat u president rangbah uba la shah jingit, wat haduh ka lok ruh ka la baïong khlieh namar ka la bynnud ïoh ba u ïap, ka la wan hajan hajan. Sa ong ba un shu sngap noh, ka dei kata ka paidbah kaba khraw kata. Ani ka la long kaba eh phi ban ïalehkai. Uto paidbah ruh u la ïalut ki bai kali, u la ïalut ka sngi, u la ïalut ka jingïatur ban ïaïeng synran ka 10 sngi, hangto tharai ka shu long kam kai. Te u dei ban jubab kein Bah Ardent la kane ka long kumno mynta. Ym nud shuh hano hano, 3 snem tam ka shu jah la ka jah. Ka long kumno, u kwah aïu, u leh aïu, ne u ïoh u thep ha ka pla marwei, ngim tip shuh ne ka long kumno, ka long kumno, ym don ba tip shuh. La nga kylli mano mano ruh ym don ba tip shuh, shu jah la ka jah. Te lada ïa kane ka issue u khlem pat sei soh, u khlem pat pynmih u soh, ka khlem pat sei soh, ngin nang dawa kaba thymmai, dawa shi dawa, dawa shi dawa. Lashai ka kut tang ha jingdawa. Kut tang ha jingdawa. Te khlem sei soh kawei ruh. Te ngin leh kumno? Hato kam long kam kai? Hato kam long kam kai ma? Te nyngkong kane ka dei ka first kaba nga ngan kylli ïa u Bah Ardent. Bad ha kine ki sngi ngan sa ngam jylliew, ngan sa ngam jylliew shuh shuh sha kine ki nongrim jong kane ka Prah. Te uwei u tymmen, ki tymmen basan mynne ki ïa shong bad nga kumba hynriew ngut. Te ngi ïa bam, ngi ïa dih sha, ngi ïa bam ruh ïa kine ki puratha ha dukan. Uwei u tymmen basan u la kylli ïa nga u ong, phi ba kham shemphang to ïathuh. Lai kane ka MP election jong Prah mano ba ïaleh? Nga ong nga ïaleh Doctor Marbok. Kam dei namar ba ha dawat bniah namar kat sha ba leit canvass mynta canvass Bah Ardent ta uta u Marbok um ju kren. Ta ong sa ta uwei u tymmen basan, em phi Bah Marbok lei shu pynmih tang ka kyrteng namar um nang ban kren, hynrei u hap shim hi ka jingkitkhlieh na u president rangbah. Ta la mih ka jingïapyni uwei ha uwei. Uta uwei pat de u ong ba, peit ho, Bah Ardent te u don ka bor, baroh ki nongmihkhmat ki dei ban dem ha kjat jong Bah Ardent. Lada kim dem te un pynduh ba tiket u lah ban leh 30 jait kan. Phi hap dem lut baroh khoit. Nga shu ong ate, u ong kumta sa ngam tip bha de. Kine ki tymmen ki ïa batai ba hana ka long kumta. Te Bah Ardent ruh sngewbha wat mong ïa kata namar ngam kren ma nga ruh nga dang sngewbha ba ka long kumta. Hynrei na ka liang jong nga hi nga shu kwah ban tip noh ba phi dei ban jubab ïa kine ki jingkylli kiba nga kylli mynta ba phi dei ban da jubab bha ba khnang ba ngin tip. Bad ngan ong ïa phi 10 sngi lada phim jubab ïa kine ngan tih ïa ki nongrim jong kane ka party Prah kaba ka thmu sha kiba bun tylli ki jingthmu lei lei. Tip lei poi shano. Namar kata phi ki riewstad ki riewngam jong ka sor Shillong, da tih bniah ïa kane ka party ha shuwa ba phin ai ïa ka bor ba kin long ki nongsynshar lashai lashisngi. Namar ïoh ka ïalam bakla ki ïap ki khun jong phi, ïap ki khun jong nga. Nga ïohi jngai bha ïa kane kaei kaei ka ban sa jia, tang ba ïa mynta nga kren tang ine i point barit. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kane ka issue ka ban.